ki parabangit baro but ki perlok ki be small gini Bible study ni ai kublai fi ha ka keteng ke badan botam ke jong try jing Jesus Christ ni ai ngoi blai bangila yo ban sedang ban polis pang ke jing duai na ban ta ke jing pen khia kolong ko wei ni jing nan kam ki ba kong san ke jing im jing ke jing pen khia ye ka met ngamut kini ke jing ni dang polis pang ke jing duai na ban ta ke jing nan kam jung ka met ke jong ni berkumta ya pun ta ke benta ka ba ar jong ke jing pen khia ya ni ke jing sitom ka met ban ni le pet ha ni to blada ya ke jing pen khia ke bo bleu ai u breu u ba duai u ba karpat u na ke benta ke jing pen khia ha bo le yo ke jing sitom bagata ke jing sitom kolong ke jing sitom ke bo ong hadu ban yam ke de ke jing sitom ke ba dan lat ban impan ndoi ni la pulin semte yo kumno ba usim Hezekiah usim Judah haki spasnem ko ban nyo shwa jung try Jesu uradam gani gaman sim ban wat yu ble ban ngila puli ka lenong ka balai fra jung ka kitab Isaiah bat kam juru ka kitab kisim ka ba ar ka lenong ka ba arfo haga bala record ye gani ke jing penkhia yu Hezekiah na ka ta jing sistem ko ba jor ko ba dan o ko bala ong ke jing sistem ko ba ke jing pang ko ba ka ban pois ke jing yau te ya ko bala ong u Isaiah yu ho bo ble pha ban ye thu ho Hezekiah rung bo Isaiah tu khot ban kong ko ong bo Isaiah ong yu Hezekiah tu pen bet ila ka yeng namar men sayap ban men im kede bo pha ublei kum tau Isaiah ong yu Hezekiah ong kum le ong try to pendet ila ka yeng namar men sayap ban men im tungule pule men sipte yo kum no bo Hezekiah bo yo sngowi kani jing ong jong Isaiah simla phoi satia ni simla le dom le at ri ula pendet ila dia khmat jong blei ula phai se ka kendro na ga jing thia pang bu ula phai se ka liang ju ka kendro nang bu nyo ban ple jumut be tang ho blei bunum dan sha pen lap me la ni ban sha pen thot de ki mono gi bon room spo ka kamera ga ju but ula duai but ha jing duai ju ula yam ni ula yam jur la ni ula yam kam ong kitab kisim but hakani ke jing duai jung ublei ula yo sngo baru ublei ula jubab ro ikata ke jing duai jung bakata ke jubab ke jung ublei kalong bo nyo ya ke jing pen khia but kitab kisim ge thu bo Hezekiah upan ni kadak bakadai sisa bo ublei pen khia baru ublei sim la kerna ban ai kan ni kadak ndre ula ai de kadak but lo truai Hezekiah la pen stat ika sngi ko 4 degrees la se ko 4 minute la ni ngimlang ban ong 4 kanta ni ka no kat ong jingkhen ki don gi ong kala ban de san kanta gi don ong de 4 kanta de namar de na kata ka ba ki pet na ka baje ka baje sngi ka ba ki bo ka por ni gi ong ka sun dial tagamot ka srnyo jong kunja diem na ni unung no nar u bayeng bagi bu ya ki pet na ka srngi jong ka sngi ka jong ta halor ki kenjam mokondon bat kumta ki khen ki kenta tikat kum gani la ong ba Hezekiah la pan ba pen suki biang la ni pen phai biang ni ka por da din kum ba sifo kenta ni ngimte bhaga de tamba 4 degree la ong akten phareng but kumta ublei ru la le kumta la pen phai biang ni ka sngi hero 4 degree ka bomde ka kam ka bakhandiat ka de ka kamba ka bakhrau bha bu blei na ka banta ban pen hun ya kata ka jing angnut jong Hezekiah ban tip tikna bu blei la jibab yu kumta la le kumta to ni doi kukpa jing bhabning habnge puli pat sisu sifang Hezekiah bat kani ka jing pen khia ka jong mi yu tu isne ban hikai ni na gani ka jing
duai ke jong ke bau la kerpat khmat jong me try but ke jing jau mat ke bejur ke jing yam but a trying is yo ru ikani ke jing yathu ba ula yo ke jing pen khia ke jong me but a try bengi pule ke bentang ke badang sa jong kani ke jing yathu jong Isaya ke kitab jong ke lenong ke balai pufra kumno bo Hezekiah ula bo jingkan mawi kani ke jing pen khia ke jong me yu haki kentin ki bala se galong ka do jing ka poetry na ka jing thu khana kum ka jing patai lingkon bada try sisha ni sung thu ka no ba me mela le na ka banta jung yala mingi kani ka por kan ra bingi puli kini ki kentin ki bo Hezekiah la tho sifang ka jing pen khia ka bo la yo diang na me khanang bangi ru in yo ka jing hikai kin try kum no bo brio duai uta ubri ubala ban pan sum hai me duai bada bo duai meru men jubab wat ban pan khia na ga jing sitam ke badai ban yam tukur khu kan rat yiwe pi we na pen jungi we sngo ni Bible study na banga pan gini teng Jesus Christ amen te men polisi show itu gitu khat na ga kitab Isaya kan nang balai fufra dengan siapa kenal ke dekat ke besar terter ni pulih bokok ngan pulih biang te kalawan ke tim try Isaya ke boong kilit batu ong ho Hezekiah kumni ong try blame David ukpa jumi ngalayo smei ke jing dua jumi ngalayo I ke umat jumi hakmi ngan penkhia hengan penkha kisni jumi sakhat san snem ban ngan pelat yemi bat ya kani ka nongba na ka kitius em Assyria bat ngan da ya kani ka nongba kata kadai ka bala jia hadin bo Hezekiah ula duai ula jau umat ula yam jur khmat ublai ula pha biang Isaya la thu bo Isaya umpat poi tang le se shabar jong kikut jong kata ka yeng ublai ula pha Isaya bani phai biang su Hezekiah bani thu I kitu ki contain mga puli gumni buong play u ngalayo snewi ke jeng dua jemi ngalayo I ki umat jemi hakmi ngan pen kha ki sni jemi sakhat san snam tu beninyo ika jubab ika jeng kerpa jemi so play na ka benta ke jeng pen khia ya kamen ba kata nasi ka hangi pulitam sifang ke jeng pen khia ya kamen re kala benong ru na benta ki wei ke jeng dan kam ni ne bo blay I la ni yo snow la ni note ya ke ke bangi ni doi ba kata galong hangi ong hingi I bo blay ong la yo I heng la yo snow ke jing doi jumi te ba blay yo ban pen khia ingi la ni jubab I kanu ke jing doi jumi ke badan kam kanong ba ngin yo ya ke jing yo snow blay la da blay tra ban ngap ya ke jing doi jungi kata la dingi doi jur kat bengi doi ru kalen bala se teng yung ngala doi ke tasin doi si doi bensin doi jangpor ndre ngamyo jibab teng bala ngamyo jibab kala menong kum ba kala ban jai no ngam ong kerpang no ndre kala menong kum ta bengi mat nak jing jungi bo ble sim jibab tingi iyo Isaya Hezekiah pat bo ble jibab kawai kalong bo ble yo snow ye ke jing doi jong Hezekiah kabar pat ni I bo ble u I de ki khmat pat wa ngala yo I ye ki umat jong ni kata ke dei kabar pat bo ble upan pau bat kata kalong bo ble khmi kumno bo Hezekiah doi kadonot ke bo kumno ban ni ba kadonot ke jong Hezekiah kala selalu khmat jong blay hadu ba ula jauh ki umat ong te ke khat ke bahaswa bola yam jur te ke jing duai ke pelong ubri hadu bunda yam bunda jauh umat ke de jing duai ke bo blay uji iba bar bo I hadu katno kata ke jing duai ke long ke basisya kini ki umat ki penpau lani kilang kadang jong kata jing long kadonot jong briu baduai sisa bat kunta ublei ula jubab
but ula airu ya ka bo pan Hezekiah kata kalong bula pen khia yu but om tang bo pen khia yu bun im stang sis namar snam dei naga jing sitom ka besar khai ka bade banyap u bleu la kular ban ai u sakhat san snam jong ka jingim tinanung tu u bleu om tang kataru usu baru ban kular yu Hezekiah bo num sya penwit syu ni kinong syun khamtam no im Assyria to Sennacherib ubalawan ban pendik yu di bun rukom ubleu la kular bo num sya pendik syu haunus im lami di kiwi wepat kis im jong ni ka hima is Assyria kita kide ki ba u Hezekiah ula yo na mar gi jing tuai ju nalor bo la yo ye gi jing pen khia ula yo tamru se gi ni kiwi berkata gede kebo blei ule hakajing im jonga jong phiru komju bahani duai basisha ho blei baki kitin jungi kilong sincere lani kilong kibada ka donut sisha batente bagi duai hadu man da yam namar bukalong ka jingdawa ka bakrau jong ka jing im blei usngo bad wai tam na lor ka bangi ni karpat yu bak tani puli pat ni ka bo Hezekiah u tho sefangane ke jingpen khia ke jong u long ye ka ba u Isaiah pat u record hakane kitab ju hadin bo bleu long ban ai ke tu ka dang na du ka khot ke ban nyi puli to tatar hadu ke phra ha ka khot ke ba khandai nan puli tatar hadu ka khot ke ba khat san ke jing tho u Hezekiah im juda min bo lapang but bau lokot na kata jing pang ju dikata kalong ka heading ka bau Isaiah ai wong ba kani harum ka de jing tho ye ka bau Hezekiah ula tho men ba ula pang ba na bau la yo ru ye ka jing pan khia te na do ko khot ka basi pho hado ko bar fuar ni sem ni ka ni ka jing tho kala long kum ka dur jong ka diary long kidan gi baong ba ka diru ka rukom tho poetry tengah puli kini kita khot tang hadu ko bakhat san siwa ngalaong ka basitang gisni junga ngan lech siki khrdop ka jingtap lakni no nanga ya ka basa na gisnam junga ngalaong mu I yo try ken hakari ki ba em mu ibru shu lambat ki ba shong ka perthai sni junga ka lech no badia ka la penkendria nanga kum ka yengjan unong ablang brot ngala kli kum unong thanjan yela ka jingim unot na yanga naka kor than naru min singi hadu min mit men penkut yanga ngala pensuk iladi hadu min step kum sing kunta ula penkhen yagis ing jonga baro naru min singi hadu min mit men penkut yang kum kalentan nega tring kunta ngala klak ngala ut kum kaparo ki khmat junga ki brie daga bakhmit sining atrai yanga la banbor to ba khli na mi yanga kum ngan ong ula kran hi yanga bat u hi la le yakani nganya jem jai baro kisnam junga menar ga jing khang mar ka jing thang ka mun sim junga tikani ka dei ka bo tho din bo la yo jing pan khia ka dei tang ka record ka e ka bo u snow ka don junga ka e ka bo mat u sem ka po jung ka jing pang ka baning kong e ka bo pan pau bangi puli tu ka khat ka ba si pho khat wei khat ar kunang ba u pan pau ka ta ka jing su do ka ba khrau habau tip udah banyak nak, kamu bro badang siteng por ke jing em ke jung banyak siteng por nak, bangi kenau bang ini pet kini keteu ledep bahkan ini ke por Hezekiah umpat dan kun umpat songkurim, berkumta ulasau sisa ba ublei wan ban simna u siteng por nakari jong ki ba em banlet ban song nakari jong ki bayap, berhoi Hezekiah usung thuru ba kani kadai kabo blai haka man ga jung ula banne ye kat bo ibet
bat kumta usu ya kata ka bor ke jong play kalong habu ong sifang ke ying jan bo bru uba ablang berat udan ke ying jan dah bau la dei banit no skui pat ke jaka ban up ikilang berat usim ni ke ying jan na ke jaka ke jong ka ukhlep ika ulira no skui pat ke jaka kumtar usu ke jing na jong bakalong kum ke ying jan ke bau blei kum no ablang berat uibet ban pen kerja no skui pat ke jaka ban ni su thu na ni bau hasakaya utip ba ke jing im kamkut no tang habayap kani kamat dari kadan ke basalandat utip sai kedar bun hab dan sipor hakari jong ki bayap tu as ko nuksa pat kumunong thanjan haba uladat ban than ni kajan kalalong kajan ude ban penkut no e katu kajan na ki sai da ka bala than ni ka kum tau sim ni ka khanchi la ni ka no ka kanja tiar ban ot what no iki sai na ka bala than ni ka tu ye ka jan but bo no e ka we pat ka jaka kata ka dei ka jing pensem jong u ila ka jong ka jing em ba kum nong than jan u blai u ibet ban ot no ye ki jing no jong u bat ka ri ba em bat ban bo no u se ka we pat ka ri nang ta wang ak dokhat ka bal khalai ngala pensuk ila de hadu mustaq kumu singulo penkai gis injonga baro naru mensingi hadu menmet men penkut yanga te kum ta usiam me kata bau blai kat kum ke jing pang ke bau lamat ula so bau blai u taikam jubor ban penkut no ye ke jing im ke ju nagani ke perthai te kum ta ul aku dekat bekat sau kum kalim tak nega tring kum tang ngalap kalak ngalap ut kum ka paru ki khmat junga ki la bria da ka bakhmit sining atrai yanga la banbor tu bakhli mamenga tu kum ta ngi niru ba uhasga do jingkerman usu ba ka jingim jung ko ba la shania ho blai bro skata to ja ka ba ja wala da ula yang ula bun kijing o akhmat ublai dari wong kabakut ulong tu bakri mamenga kabumut bu sakaya usu nadi wangang la asania yami atrai tu kum ta memehi uban sim ya kijing im junga uban ne kat bamemi ibet ban me sim ya kata kijing kitli na kum ta kijing im junga kumengan on ula kran hi hanga bot uhi ula le kani nganya jamjai borok kisnam jonga namar ke jing thang gamen sim jonga hoi kata ka por usu ba kata ke jing thang bola mat gamen sim ke jonga kalau long ke jing hikai u ba kisni ke basa jong ke jing im jonga unya ke mubrio u bedang ke jing sungthu berkata ke dor jong ke jing pang ndai bagi jingpang berbor kalong ke basni ini habang yo pang ke penjan ini si ublai ke penlong ini banyak slok batu bat nisan nang taru sibon lada nila suim kum to bat khlanda mat iki bukum gini ke jingja ke jingim jungi kala ban penjengai susu ini no ublai kala ban pensting ke jing de jungi bat ublai ndrei habangi mat iki jing tunjuk ki bukum kini ki bau mat hiskaya ka penjan ini so blai bat ka penlong rangba susu ingi hak ka jing long mensim ke jongi tenang tu dekat ke bakhan ru ong atrai dikini ki breu ki im ban nadu hadu hangta ka long ka jing im ka mensim jonga nomor kata tu pen kot pat mame yanga tu pen im ru yanga te ula dat kerpat kumta bat u tip bau blai un penkhia u kata ka por ka ba udang duai te beruang hat bakhan nyu khmi kala long la ka banta ka jing suk junga bagala yo ka jing thang e dei me da ka ba e ka min sem junga me la plat ya ka na ka dilong ka ba put plak namar me la bread book iki pop junga baro shadian jongmi tani i hamiru skawai pat bau heskaya usung thu bagajing panggajung u ka donru gajing sno bat ki pop lajong hoi
ulama ika jing penkhia tu yathu ni ka bu sngong tu ka por hakaba u kerpat yu blei habo ong namar kata tu pen kot pat mumi yanga tu pen imru yanga kata gedi jing dua ika jing kerpat tu khami kala long na benta ka jing sup jonga bangla yo ka jing kthang ndai me de ka ba ye jing munsim jonga mela plot yanga hei mela plot yaka na ka lilong ka jing pot plak tu wahas ka ya usutu bakane ka long ka bawandra yaka jing sup ka jong kata ka bapan kthang kata ka bapan sajai ka munsim jong kamde ka bala ni ndai ka ba mi na ka long ka jing sup pat yaka jing im jong ka basadin ti kon mong la mentan ubru ubamat yaka jing tanju bat ubapai shu blai uyo pat yaka ek bakhamba din kata uyo yaka jing nang sansu ka munsim ka jong ka jing nong munsim jong uyo shu yaka bor ban ya limba ka jing tanju jong ka jing im uyo yaka jing sup ka jong blai ka donut ka jong tangi i ba hisakaya on mela pelat yak kamunsim ke jonga na ka nilong mapot plak namar mela berat bak iki pop jonga bro sedien jongme te kumta kalong ke jing kerku habang imat iki jing tunju kila bandan ki be sno ru bat ka pop ke jongi bad habang i phai su blade ka donut ka belwet ka donut ka bakla ka bamut on tambang yo iki jing penkhia ringi yo se ke jing ma bi pop ki jongi ban yo ru iki jing kular ka jong blai ban ai ngi iki jing sup pat hadin kata te kumtau hisgaya teng ter pat wong namar ka jing tap kamla yero yemi ka jing yop kamla penem buran pendan nam yemi kita kita balik hial sekali lang kimla kenan ya jing sisa jongmi uba in kan unyo yara ini kembangala ngala akan igasni ukpa un pentip ya jing sisa jongmi hakikun utrai ukloi ban penim yanga namar kata ngani ruai la ki jing ruai haki jing tamksai kisni ki jing injonga baro haki ying utrai te ni i hangi bau hesakaya ula kularu khmat ublai lani wong hakur kom ka bolong kulum bong tau bolong kupa ubayo ya jing penkhia ubama di jing kerku jong blai unya thu pat kata halaki jong di khun bakan long ka jing ro yu blai haki patang gi banwan wong trai ula kloi ban peninga nomor katangan yerwai laki jingwai haki jing tamksai kisni ke jing im junga baro ak yeng try badu kular meru yu play ba un yairo yu play rungkat bad ke jing tam ksai rungkat bad ke jing put jing tam un yero yu play ak yeng ke jung ha kisni ke jing im jung baro kani kalong kedak jong ke jing sumu yu play kedak jong ke jing penrit yela di po jong play kaba ubru uba mat ye ke jing penkhia ke jong play usem te hoi kanong ke jing pen kenau ngai firu habang mat ye ke jing kerkhu ke jong play ke jing im jongi sisa nimde ban klet ru ban pen pau ye ke jing sungu jongi show play ban kulari uru ban sakri u te ki khot ki babot ban ke khot arfuar le thuru ba ublai ula ai lingbau isia ke jing betha ban tap de ki so dumbur hakatu ka chaka kepala don ke jing sitom ke jung to jau bat ula yo ke jing penkhia na kata paro nan ta ke buram ke jong blai amen tunya duai niawo ini try sesin begini yo ban penlong gini ke bible study ban ye puni sifang ke jing penkhia ke jong me yo sim hezekaya berkemu bolong bru berkerpat rit apo jongme try ula yam jor nam ta ban yo ye ke jing isnai ke jongme nam ta ke jing penkhia ke jongme na ke jing pang ke ban sayap bat sisa try mem simla phaidian no hezekaya
mela pen imi u try nagata ka jingpang ban mela kurkhu u khambon sho gisni haga jing im jung nyango imi ru ko pa na ka banta gani ka bo hesakaya u tho ispang jing shamun sim ka jung u baba ula duai ban me mela pen khia u hoi chi sha try mela ma ki pop ki jung uru baru la yoru ikani ka mensem ka basmo imi bat ban kularu imi bun shakri imi haga yeng ka jung me haga Singapore jung ka jing im jung paro atu rap ini kanra banginang sutu sisu yagani ka jing itu khana ka ba phla ka ba kodor ka jingja ka ba shisha ka jing im ka jung ni shakri jung me us em has ka ya banang ni kanra minang yo sisu ru ya ka jing ka ba kham khlan ka ba kham sene ami bada try bangin sutu kumno ba me penkhia me jibab ita gi brew ki bas duai sisa me yo small ki ktien ki ba ki duai ki ktien ki ba mi na ga dono ka ba kham don shu ko no ga jing arsap na ni ga jing le men le ndre ga dono ka ba karpat ri da khamat jome but ka dono ru ka ba slay ka do banda jaw ki ummat ru me i ka ta ru kan ra adu rap ini ban kan mau i kan ya try ba me long blay uba pe yangi batip yangi na dong sidong bat ba uba kwa ya ga download ka basisha ya ga jingong ka basisha nangi shwa ba me men ai hingi yiki ki ba kodor ikani ki chingim smo ko pa ni ki jingir pa ni pan kiteng try but nong penem be jing Jesus Christ bara ko bawai no ro to ai ba ki jingai ka ba bian ki jong try jisu ka jingit ba jong blok pa lam ki jes lo kom sim khoi ki na shongr hai lambat ni kum upai nang jome ki badan hangni ba haklang setlak perthai mentar ba do halak taru amen kubli sibun